Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïaid leit U Trai jong ngi Jisu Khrist, jingïeit jong U Blei U Kpa, lem bad jingsyllok U Mynsiem Bakhuid da ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para Khristan ba ïeit, ko paralok parajor, phi baroh ba wan hangne na ki shnong bapher bapher, na ki jaka bapher bapher, na ki jait niam bapher bapher, na ki jait jingngeit, la wan hangne kumne ka jaka ba kyntang. Isaïah u kpa u ong halor une u lum, jaitbynriew na ki ktien bapher bapher ki wan ban ïaroh ïa U Trai, bad U Blei jong ki u sumar sukher ïa ki. Ha kane ka sngi jong ka jingkmen ban ïaroh U Trai, ngi wan hangne ha la ka jong ka jingngeit siem jong ngi. Ngi ong lang, ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ïaroh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Na ka bynta ka jingim ba ai halor jong ngi, ngi lah ban poi hangne. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi ngeit ha me ko Trai. Ngi mane ïa me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Me la ai ïa ngi ka sngi kaba thymmai ban shem ïa ka shyntur ba kyntang jong me. Ngi sngewnguh ïa me ko Blei ko Kpa. Ngi sngewnguh ïa me ko Blei ko Kpa. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Ngi sngewnguh ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Me la ai ïa ngi ka jingngeit. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai. To pynskhem jingngeit jong ngi ko Trai. Pynskhem jingngeit jong ngi ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Ngi mane ïa me ko Trai. Ngi mane ïa me ko Trai. To pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkhuid ïa ngi ko Trai. To pynkhuid ïa ngi ko Trai. Pynkhuid ïa ngi ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi aiti ha me ko Trai. Ngi aiti ha me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Ngi ïeit ïa me ko Trai. Ko Ko Kynrad ba sngewbha, kane ka sngi ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki paralok parajor, ngi duwai kyrpang na ka bynta kiba shim kordit jynjar ha khmat shapoh ri Amerika, California, Los Angeles. Ngi duwai na ka bynta kiba hap ki thma ki longbriew, kiba pher pher ki shnong ki thaw, don jingkulmar. To map ïa ngi ko Trai. To isynei ïa ngi ko Trai. To kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ngi aiti ha me ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. Ngi ngeit ha me ko Trai. Ngi ïeit ha me ko Trai. Ko Trai Kynrad, kane ka sngi kaba kyrpang ngi wan ha kane ka jaka kaba ngi ïohsngew ba me leh ki kam phylla bakor Kynrad, namar ki jingkwah jong me ïa ngi ha kane ka jaka ban ai burom ïa me ha ki jingkoit ki jingkhiah. To kyrkhu ïa ki baroh kine ki para wan ha kane ka sngi Kynrad, kyrkhu ïa kiwei pa kiwei. Don kiba pang ba shitom na ka pyrkhat pyrdain, don kiba pang ba shitom na ka jingpang ka met ka phad jong ki, don ka jingpang na ka jingïadei ka mynsiem jong ki, don kiba pang na ka jingdum jingpyrkhat jong ki. To kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ngi shaniah ha me ko Trai. To ktah ïa ngi ko Trai. To pynkoit ïa ngi ko Trai. Haleluya. Haleluya. Ngi shaniah ha me ko Blei ko Kpa. Ngi ngeit ha me ko Blei ko Kpa. Ngi ïaroh ïa me ko Blei ko Kpa. Ngi aiti ha me ko Blei ko Kpa. To kyrkhu ïa ngi ko Blei ko Kpa. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Ha kane ka sngi 18 tarik u bnai ba nyngkong, ka Balang Salonsar hapoh Shillong Diocese ai burom Blei, ngi pyndoh ïa ki phra ngut ki dikon. Ngi duwai na ka bynta jong ki, Blei un pyndoh ïa ki, ka long ki atiar ba kordor U Trai Kynrad, ngi la pynslem jong u. Ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta kine ki para bangeit jong ngi, kiba la wan khyndai taïew lynter mynta ka sngi. Don 150 ngut kiba la dap khyndai taïew. Ka dei kane ka jingngeit jong ki, ki la klong kiba neh neh. U Jisu u ong haba phi pan ïing ban duwai, ngi shem Gospel u Markus 11:14. To ngeit ïa ka jingpan ïa phi, pan haba phi la ïoh, namar ka jingngeit ïa phi U Blei un ai ïa phi. Don na pdeng kine ki para bangeit jong ngi kiba kwah ban kha suk kha saiñ, ki khun ba ki la seng la khun ha ka khoh jong ki. To Blei ki jingsuk ki jingïeit, pynkha suk pynkha saiñ ïa ki, ban ïa. Ka ïa shiliang pansuk ïeng ki jot. Nga man ki koit ki thiah, to Blei ki koit ki thiah ïa ki. Don ki khun samla, ki long pa long kmie, ki don la ka ïing ka sem, hynrei ki don biang ka bam ka sa, ka jingkhan ka sa jong ki, ki wad kam wad jam. Ko Kynrad kyrkhu ïa ki, pynïoh ki lad lynti ïa ki, ban pynïaid lade sha la pyrthei, ka bam ka sa, ka jingkhan ka sa jong ki, pynïoh kam ïoh jam ïa ki. Don na pdeng jong ki, ki para bangeit ba don hangne ba pang krong snam. Na ka ruh ka daw, krong snam ïa ki ym bit ym biang, mynta ka sngi la khyndai taïew ki la pan ïa kane. To Blei ka jingsuk ka jingïeit ruh ka doh ïa kine ki pang krong snam baroh. Ngi aiti ha me ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don ruh ki khynnah ki bym tip balei shu dom shi jaka shu lynga. Ki kwah ban khynnah ba tip sngi, ki ba tip Blei, dei kim lah kyntur, dei kim sngewthuh. Ki la miet ïa ka mobile, miet ka shoh ïa ne mai. Ko Trai Kynrad, ki kwah ïa ka jingisynei jong me. Pynkoit ïa ki, pynkoit ïa ki, ki long khynnah ba tip sngi, tip briew tip Blei. To kyrkhu ïa ki ko Trai. Me u ong, shah khynnah ki wan sha nga, to kyrkhu ïa ki ko Trai. Don ba pang ryndang. Ko Kynrad to ktah ïa ka ryndang jong ki, koit ki thiah, to kyrkhu ïa ki ko Trai. Don kiba sngewtlot sngewswai, ym bang bam ym bang dih, tlot bad ka phad jong ki. To pynkhlaiñ ïa ki ko Trai. Nga aiti ha me ko Trai. Don ba la shu pang tlot ki kit ki jaw, ki kim lah ban ïaid ban ïeng ki lynga. To kyrkhu ïa ki ko Trai. To pynkoit ïa ki ko Trai. Tang ki pang TB ko Trai Kynrad. Ym da dei bym lah wan khmat jong me, to pynkoit ïa ki ko Trai. Don kiba rna snam, bym biang ka bam ka dih ka thiah rem. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don kiba pang ñiang thohlieh na ka daw jingmut jingpynbeit ka kyrpad jong ki, ngi kynmaw ba la pynkoit ïa baroh ki pang. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don na pdeng ki para bangeit ngi kynmaw ha u ksang jong ki Kynrad. To pynkoit pynkyntang ïa une ka jingpang ka met u ksang. To pynkoit ïa ki ko Trai. Don na pdeng ki para bangeit jong ngi bym lah control ka pang shini ka pang BP. Kynrad ka symboh, to pynkoit ïa ki ko Trai. Don ba pang tyllai, don ba pang cyst, to pynkoit ïa ki ko Trai. Don kiba ïoh ka jingpang ba la jait Kynrad, ha me ym don uwei jingpang kaba long baroh kaba lah ha khmat jong ki bangeit. Ngi shaniah ha me ko Trai. To pynkoit ïa ngi ko Trai. Ngi ïaid ha me ko Trai. Ngi ïaid ha me ko Trai. Don kiba kyrpang na ka mynsiem ba khat noh. U Trai u ong, ka jaka shong leh jong phi ka dei ha bneng. U Paulus shnong Philippi u ong, ko para bangeit, kumba phi tip ba ka shnong Trai ka dei ha bneng. Don bun ki briew ba khat noh. Ngi ki jingjia ba kynsha shapoh ri Amerika, don kiba ïap namar ka khlem ding, khlaw ka ïing ka sem. Ki bym lah ban pynkhreh ïa ki, kyrpang shitom, bym lah ban thep, ki la ïap noh. Blei u kuduk mynsiem ïa ki, duwai kyrpad na ka bynta i Veronica Kudra, bad i mynsiem ba khat noh baroh. Ko Trai, to ai ki jingïathait bymjukut. Jingïathait ka jingsuk. Ko Trai, ba sngewbha ba ïeit, ngi wan hangne da ka jingngeit. Pynskhem ka jingngeit jong ngi, map ki lait ki lep jong ngi. Kumne ko para, i kubur lane long pop, long ba khreh lane shi mynta jingïap khuid. Ynda la map noh ki pop ki sang jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Ko jong me, sngewsuk bha ka khuid kine baroh. Hynmen ki para jong ngi ba pan la ka jingngeit, ban urlong ka jingkwah jingkyrmen. Me ba ong, ym don ei bym lah long ha uta ba ngeit baroh kaba long. Ko kynrad ba sngewbha, hynrei sngi Saitjaiñ nangta ki la wan ne la ka jingngeit ba shisur shida ka jong ki. To ai ka long kum kaba ki ngeit. Bad me tip ai bha tam mynta ïa ki kynrad. Me ba don bor baroh ïa ki baroh. To pyndap, to sumar, to ri, to dang kynrad. Me long U Blei jong ngi, ka jingim, long U Blei ba sngewlem, long U Blei ba kwah ïa ngi baroh ban hun, ban kren, ban suk. Ïa ngi te pyngrep ba sla pyrthei, dei namar ba me don kat ba ngi, ngi long briew, ngi man briew, ngi heh, ngi san, ngi ïam, ngi ïeng, ngi trei, ngi ktah ïa ka mai ka dih. Khublei shibun Trai Kynrad. To pyndap pynbiang ma me keiñ ïa ki baroh, ïa ki hynmen ki para jong ki donkam. Ki donkam ka jingkoit jingkhiah, donkam ka jingsuk, donkam ka jingïeit, donkam ka jingkmen, donkam ka don kat ba me barabor. To kyrkhu Kynrad ïa ki. Namar khlem ma me ngin ym lah. Bad me ka ïa baroh ki ba lah. Ïa kumta shaniah ha ka kyrkhu jong me, ngi aiti ha me Jisu. To kyrkhu ïa ngi ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Kyrkhu ïa ngi Jisu. Haleluya. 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 To kyrkhu ïa ngi ko Trai. Sa kane ka kyrshang ngi la buh ïa kine ki para bangeit jong ngi ba dang sdang wan na mynta ka sngi, sien ba nyngkong ki wan na Kynrad. Ki ïohsngew ïa ka sur sawa, la tuh khana ki paralok. Me la leh kam phylla. Ki la bun ki briew ki leit sha Kapernaum, ki leit sha ka shnong ba me ïaid ïa ki, Kynrad, ïohsngew ba me don. Ki la beh thong ban wan ïakynduh ïa me, ban pynkoit pynkhiah ïa ki. Ko Trai Jisu, ha kane ka khyllipmat ruh, bun ki para bangeit jong ngi ba wan ha kane ka jaka, ki la ïoh bun ki jingktah ïa me, ki la koit ki la khiah, ki la lap lem kiwei ruh ba me don ha ka ïing, ki long ba kyrpang me ha kane ka jaka duwai, ha kane ka center, Mississauga Center jong ngi. Me la leh bun kam ha ka misne, ngi ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ai nam ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi ngeit ha me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ko Trai Kynrad, ngi wanrah sha me shisha ïa kine ki jingthmu kyrpang ki para bangeit jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ki khun ki kpa jong ngi hi Kynrad. La ki wan na ki shnong pher pher, na ki balang pher pher, ki wan na ki jingngeit ki leh Jisu shida ïa ki Kynrad. Me tip kaei ba ki donkam, sngewbha to ktah ïa ki uwei pa uwei Kynrad. Ngi la tip me la leit sha Jerusalem, ha ka temple, ki briew ki ïa me, ki ïoh jingkyrkhu kyrdoh. Khamtam ha ka shnong Kapernaum, me leh bun bah kam bah kam phylla Kynrad, namar ki briew ki ngeit ha me, ki shaniah ha me. Ki wan ki Jentil napoh Samaria, napoh ki thaiñ Edom, napoh ki thaiñ, napoh Galilea, ki jaka pher pher. Ki tip ba me long U Blei uba phylla, U Messiah uba la phah U Blei, ka jingkyrkhu U Blei. Ko Trai Kynrad, ngi la tip la 2025 me la wan ha ka pyrthei, hynrei me ong, nga dang im ha bynta jong phi. Shithi sha ki Hebru 13:8 ka ong, U Jisu Khrist u dei u juh mynne, mynta bad sha namar. U Jisu ba ïeit ngi ngeit ba me don hapoh Nasaret bad ka Maria, me don ha Kapernaum, ha Jerusalem, ha Galilea, Samaria, ki ri pher pher ba ïaid, u briew, me la sngewlem sngewsynei ba pang ba shitom. Ki man lah, me la pyni biang, ki briew me pynïaid biang, ki ba kyllut me la sngew biang, uba ïap me la pynim, namar me long U Blei ba sngewsynei sngewlem. Kynrad, ngi rah ha me ïa une u shang hangne. Don ki para bangeit jong ngi, paralok parajor, ki khun ki paid ki jong me. Ki wan mynta ka sngi sha nyngkong hangne ka jaka. Ktah ïa ki Kynrad, sngewbha ïa ki da ka ïeit jong me. Pynkoit ïa ki jingpang shitom ba har rukom ki don, ba ki ngeit da ka wan hangne Kynrad ki ïoh jingkyrkhu. Don ba la wan naduh Ar sien, lai sien, saw sien, san, hynriew, hynñiew, la ka sien ba phra sien ki sa jaiñ lynter ki ong kat mynne. Dei namar ba ki ngeit kyndat ïa ka jingkular ka jong me, ong phai kan duh jingkyrmen. Ngeit khlem artatien, shaniah U Blei u sumar sutær ïa ki. Ko Trai Kynrad, da ka jingïeit jong me kaba ngi shaniah, da ka jingkhraw ka bor ka burom jong me, me la pynburom ïa ka kyrteng ïa ka phylla bakhraw jong me. Ïaroh ïa me ko Jisu. Ïa nam ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ïa me Jisu. Ngi shaniah ïa me Jisu. Kynrad don ki briew ba pang jangkut, ko Jisu, ko David, ko isynei ïa ngi. Ngi la long ki briew la shah beh shnong, ïa sah sha khlaw, quarantine shapoh khlaw. Ka daw ngi pang jangkut. Don u Bartimeus, ko Jisu, ko David, isynei ïa nga. Nga la matlah. To kata kan phai ngan ïohi biang. Don bun ki briew Kynrad ha ka lynti ïaid jong me. Ki ong ko Jisu ko Syiem ka bneng ka pyrthei, to isynei lem. Ko Jisu ko Khun U Blei, to isynei. Ko Jisu ko Khun u David, to isynei. Mynta ngi pyrkhat ïa ka shisien ne ko Jisu, kine ki khun ki paid wan khrui ïa ngi Kynrad. Ki la buh jingthung ba kyrpang ïa ki halor une u shang. Don ba la wan haduh phra sien, kane ka sien ba wan mynta. Bad don ba la wan mynta ka sngi sien nyngkong. Ko Trai Kynrad, na ka bynta jong me, kane ka bynta shitom ha kajuh hi. Bad ka jingngeit ba shisha kine para ïa ka nang ki wanrah khmat ka jong me. Ka sngewsynei Trai ïa ki. To pynkoit da kano kano jingpang kaba ki sngewlyngngoh. Kano jingduh jingkyrmen mynsiem ïa ki, pyntngen ïa ki. Hikai ïa ki lynti ka jong me. Pynshai ïa ki lynti ba dum ka jong ki. Map ki lait ki lait ka jong ki. Bad ai ïa ki ka bor ba thymmai Kynrad. Me la ong lyngba u Syiem Tympa. Ïa ki ba kyrmen ha U Trai ki ïoh bor thymmai. Ko Kynrad, kine ki khun ki paid jong me ki kyrmen ha me ban ïoh jingpynkoit jingkhiah na me, ban ïoh ka jingsuk jingsaiñ na me, ban don ryngkat ka jingim ïa ki. Ngi shaniah ha me Jisu. Ngi aiti ha me Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. Ngi ngeit ha me Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. Haleluya. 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 Ko Jisu, ko Khun U Blei, to isynei ïa ngi. Ko Jisu. Ngi nang lah ban shem ka jingsuk jong me. Nang ba ngin ïohi shai ïa kata kaba dei ba ngi dei ban leh ha la ka sngi. Ba ngin nang ban khlaiñ ïa ka bor ban leh kata kaba ngi ïohi kum u hukum bakhuid ba kyntang jong me. Da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me. Uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka long kawei jong U Mynsiem Bakhuid. U Blei uba im bad synshar junom la junom. Ka shithi sha ki Hebru. Ko para, ka ktien jong U Blei ka long kaba im bad kaba don bor. Ka kham noh ban ïa kano kano ka waitlam arliang septi. Ka lam jylliew shaduh ka jaka ba pynïakhlad ïa ka mynsiem bad ka dohnud, ïa ki mat bad ki khlieh shyieng, bad ka bishar ïa ki jingpyrkhat bad ki jingthmu jong ka dohnud. Bad ha khmat jong u ym don kaei kaei kaba rieh. Kiei kiei baroh ki long lyngkhuid bad ki paw tyngkren ha ki khmat jong uta ha uba ngi dei ban ai jingkheiñ. Namar ba ngi don u Lyngdoh Rangbah uba khraw, uba la ïaid lyngba ki bneng, u Jisu, u Khun U Blei. To ngin bat skhem ïa ka jingngeit ba ngi phla. Namar ngim don u Lyngdoh Rangbah u bym lah ban sngewlem ïa ki jingtlot jong ngi. Hynrei uba ha kiei kiei baroh u la shah tynjuh kum ma ngi, pynban khlem leh pop. Kumta to ngin ïaleit da ka jingshaniah shajan ka khet jingaiei, ba ngin dup ïoh pdiang ïa ka jingisynei bad shem ïa ka jingaiei kaban ïarap ha ka por ba donkam. Ka ktien jong U Trai. U pynkhuid ïa ngi U Trai. Na ki pop barit jong nga. Jisu u leit biang sharud ka duriaw. U paidbah byllien u la ïalum sawdong jong u, u la hikai ïa ki. Te katba u Jisu u nang ïaid, u la ïohi ïa u Lebi, u khun jong u Alphaeus, na ba u shong ha ka ïing ap khajna. U la ong ha u, "Ale to bud ïa nga." Te u Lebi u la ïeng jot, u la bud ïa u. Katba u dang shong bam ha ïing jong u Lebi, bun ki nonglum khajna bad ki nongpop ki la ïa shong lang bad u Jisu bad ki synran jong u. Namar ki la don shibun kiba ïa bud ba leit lang bad u bad ki nongpop, ki nonglum khajna. Ki la kylli ïa ki synran jong u, ki sat aiñ bad ki Pharisi, ki la ong, "Balei u ïa bam lang bad ki nonglum khajna bad ki nongpop?" Haba u Jisu u la ïohsngew ïa kane ka sur jong ki, u la phai ktieh, "Kito kiba koit ba khiah kim donkam nongpynkhiah, hynrei kito kiba pang kein. Ngam shym wan ban khot ïa kiba hok, hynrei ïa ki nongpop." Ka Gospel bakhuid jong U Trai. Ki don la ka jong ka jong ka jingthuh ba kyrpang ka jong ki. Don ba wan da ka kmen ka mynsiem, ba ïoh jingtngen jinghun mynsiem sha U Trai, ban pdiang ïa ki sakramen, ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ïa ba pule, ban rwai ïaroh U Trai, ïoh lad ban rwai ïaroh U Trai namar ka jingkmen ka jingim. Don na kmen jong ki ba wan namar ba ki sngew don ïa ka sngew ban wan hangne ban pdiang ïa ka jingaiei jong U Blei. Khamtam don ba wan namar ka jingteh kraw jong ka jingpang shitom, ki wan na ka jingngeit ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi. To kane ka jingngeit jong phi, kumba U Jisu u ong, kan sa pynkoit ïa phi. Kat ka jingngeit jong phi, kata kan sa skhem ka jingkyrkhu U Blei. Ngi sngewkmen ban ïohsngew don bun ki briew ba koit ba khiah kiba shait ba khlaiñ, kiba ïaroh U Trai. Ka kitab Hosea lyngba ka lynnong 55 dkhot ba 6 ka ong, to wad ïa U Trai katba dang lah ban shem ïa u. Ngi wad ïa U Trai ha ka por ba ngi koit ngi khiah, ban shem ïa u ha ka jingkmen, ban ïaroh ïa u sla pyrthei, ba ngi tip ha kawei ka sngi ngin ïakren ïa u shi junom ha bneng. Ha pyrthei ngi dei ban shem ïa ki jingkyrkhu jong U Trai. Kum ong u Petrus, ngi pule Gospel u Mathaios lynnong kaba 19, dkhot 20 ter ter, dkhot 24, ba u Petrus u ong, ko Jisu, ngi la bud ïa me, ngi la ïehnoh bad ïing bad sem bad khun bad kti ban bud ïa me ban ïalap gospel jong me. Ngin ïoh lehnoh aïu? U Jisu u ong, jar kiba ïehnoh la ka ïing ka sem, ïehnoh la ki khun ki kti, ïa kiba ki khun ha ïing ha sem, kamai ki jingim ki na bynta ka gospel, nga ong ïa phi, ki dei ban bud ïa nga, kin bah la ka diengphna bad kin ïoh shispah shah ka jingkyrkhu ha sla pyrthei, haba kut ka jingim kin kmen bad nga ha bneng. Kane ka long jingkular ba sngewthiang u Jisu kumno u para. Ka jingbud ïa u Jisu kam long kaba lehnoh ei. Namar u Jisu hi u sa ai ngi ha ka pyrthei ruh, u ong shispah shah, bad ba kut kiei kiei baroh ïa ka jingsuk junom ha bneng. Ngi ong lang, ïaroh ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ïa me ko Jisu. Ngi shaniah ha me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu. Ngi kyrkhu ïa me ko Jisu. Don na ka lynti ka mut ka para, wan namar phi kwah phi kmen ban ïaroh U Trai. Don katto katne lynti ngi kynduh hangne, don ki kyrpang ba shitom, na ka daw ki nang mut ban ïoh ki pynkoit U Trai. Bad kane ka jingngeit jong phi, U Blei u la rwai ki jingpang ki baroh, kin sa koit. Ngi pule Gospel u Markus lynnong ba 11, ba u ong u Jisu, haba phi ïeng ban duwai, to ngeit kin sa ïoh, Bad kumba ka ruh ka dohnud ïa kino kino u shisien ïa phi. Phi pan ïa kata baroh, phi kyrpad U Blei, U Blei u sa ai ïa phi. Phi sa ïoh kumba phi pan. Ta ka daw ngi hap ban duwai kumba u para ka sngewbha ïa ngi ban don ka jingthmu kaba shisur, ban don jingngeit kaba tylli bad ka jingmap kaba shaniah sha U Blei. Bad kaei kaei ba khot U Blei u long. Namar U Blei jong ngi uba biang ha Covid, ba dap janai ka nongshadong, u sa pynbiang ïa ka jingdonkam ka jong ngi ka nongshadong. Ka kitab Deuteronomi ka lynnong kaba 6 ka ong: Nga long U Trai U Blei jong phi, phi ki long ki paid jong nga. Phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, da ka bor jong phi baroh. Nga long U Trai ba kwah ba marwei. Ngam kwah phin ïa ki blei. Nga kwah phin don bad nga, phin don bad nga. Phi ïohsngew kumno ka jingkren khawer jong ki riewstad pyrkhat pyrthei ïa ka jingjia ba sngewsarong sha Los Angeles, sha ri Amerika, ka jingkynduh ding. Kat ka jingstad ka Amerika kam lah ban pynlip ïa ka ding ba kynduh ba khlad. Ka biang ki airplane, ki helicopter, ka biang ki fire brigade, ka biang ki sipai, ka biang ki nongtrei baroh, hynrei ki siat ïa ka um hapoh ding, ka nang weh lai shah ha ding. Long kumba theh petrol hapoh ding. Balei? Kaei kaei kaba ki kylli kaba ngim lah ban jubab. Don kiba peit marmi ki ong, kumno U Blei u shah jem? Katu ka jaka sha toilet, itu actor actress ba na pyrthei, ki tim Blei, ki beiñ Blei. Dei hok pynshong ïa ki. Lada u sympat kata, ko ju jop baroh ki briew, ba ngi ba ïohi ruh, ngi sa shah pynbeit. Kren ki briew teng ba siat sa kumba dei, pynat na khap jong. Ngi ong ba kitu ki briew, ha ka jingïalang ba shem taïew, don kiba beiñ pyrshah ki teng U Blei ruh. Ïa ma tang ki briew star, ki briew ïoh nam pyrthei, ki actor, ki actress, ïa kitu ki leh beiñ pyrshah. Mynta ki kren pyrshah ïa ka balang, ïa u Kpa Bakhuid, ïa u Trai Balang, ïa kine, ki dei kita ki blei ki pyrthei. Ki kam lade ki dei kiba don bor. Kawei ki ong nga ainguh, nga ainguh ïa nga ba nga la jop, dei ba nga trei shitom. Nga sngewsarong ïa la ki stad la jong, ba nga trei shitom, nga stad nga la. Ka klet noh ïa la u nongthaw ïa ka sap. Don ki briew ki pule ki comment ba pher pher itu, ong balei ka ding kam lip, ka ding stad ka Amerika, ban pynlip ka ding, don ba ong U Blei u kynduh kai. Haduh katno ki stad, haduh katno ki riewblei, haduh katno ki shemphang, haduh katno ki don bor. Wat tang ka ding u lah pynlip, ïa u jumai lei ki leh aïu. Ïoh, ki pynkulmar ïa u nuclear bomb la jong ba shna hi, ba shen khmat la jong. Te ka daw, la khot kumno kumba rai ngi kynmaw. Haba pyrthei ba ngi im, kam dei ba ngi im namar ba ngi stad, ba ngi sngewthuh, ba ngi lah ban leh hi. Hap kynmaw barabor ïa ka sap Blei ba bseiñ ha ngi. Kynmaw barabor jingaiei kyntang Blei ba ha ngi. Sa kynmaw ruh ba U Jisu u pynkynmaw ïa ngi, ong to hikai na nga phi baroh, Mathew 11:29. Te ka daw, ka jingstad, ka kamai kajih, ki sap ka ngi baroh, pyndonkam hok ïa ngi pyrthei, ong ka jinghikai ka ktien U Blei. Ba kiba nang pynkamai hok ka pyrthei, ki ïoh burom ha khmat U Blei, ki ïoh jingkyrkhu ha U Blei, ki ïoh burom ha pyrthei. Ngi kumba ka sngewbha ïa ngi kum ki Khristan khamtam, da khot ïa ngi ban im ka jingim kaba dei dur bad ka jingkhot ïa ngi. Ong u Paulus, mynno mynno ki long ki briew ka jingdum, ki long ki briew ha ka jingkong ka sang. Ne mynta namar ba baptis ïa ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist, ïa ka long ki briew ba laitluid, ïa ka long ym dei tang kiba koit ba khiah laitluid, ïa ka long ki khun Blei, la tim khun Blei ïa phi, la ka long ki bynta ka hok jong U Blei. Na kata ka daw sa kynmaw. Wat ki riew bym dei ha ka niam Jiw, bym dei ha ka niam Khristan, bym dei ha ka niam Khasi jong ngi, ki ong, ko khun, ko paid, ko phi pyrsa ki para. Kynmaw, im ha kane ka pyrthei shipor. U Blei u buh ïa ngi ban leh aïu, ban kamai ka hok. Ban pyndom ïa u nongthaw, ka ri ngi sha pyrthei, khnang ba haba kut ïa ngi phi poi ha dwar U Blei, phi poi sa dahai ïa bym poi ha dwar U Blei. Ïa ki riew hok, ki riew Blei, ki riew ba kamai hok ha ka pyrthei. Ka kut ïa ngi phi poi ha dwar U Blei. U Jisu u ong, nga la wan ïa phi ban ong ba kam pat biang phi shong tang ba. Gospel ka Mathaios Ïoannis ka lynnong ba 14. Ha ïing i Pa jong nga ha bneng don kyrhai ka jaka shongneh. Ïa phi sa ai ban rung ha ïing u Kpa. Ïa phi la khun Blei da ka baptisma. Na kata ka daw ïa ki khun la shah ban rung ha jingthiah u Kpa. Ïa ki nongtrei, ki nongbylla, ki nongrep la shong ha ki ha ka paralor, ha ka hardwar. Kynmaw ka mut para, naduh ka sngi baptisma ïa ngi la kylla khun Blei ïa ngi. Ka mut ym dei ka hardwar Blei ngin rung. Hynrei ong Paulus, phi tip ha ka shnong trai ngi ha bneng, ka nang ka ha bneng, Jisu u long Kynrad jong ngi, Jisu u long Hynmen Rangbah jong ngi, Jisu u long Sispah Nongpynim jong ngi, Jisu u long Bishar ba khie duh jong ngi, Jisu u long Nongpynim Sispah ïa ei jong ngi, ngin shong bad u. U ong Jisu, haba don ma nga, hangta baroh ki paralok jong nga, hangta kin bud ma ki ngan ban. Ha ïing i Pa jong nga don kyrhai ka jaka shongneh. Kumne ko para, Jisu u hikai ïa ngi ban pynkhreh ïa lade ha kane ka pyrthei. Ban wad, Gospel ka Mathaios, Mathaios 6:33, Jisu u ong, na kata ka daw nga ong ïa phi, to im sngi, to wad shuwa lyngkot eh ïa ki mak ba shandur jong U Blei, bad U Blei un pynbeit biang phi na dong sha dong. Balei phi khuslai? Peit ki sim ka suiñbneng, peit ki syntiew ki skud ha ka pynta, peit ki jingpeit ki baroh, ki bit ki biang duh. Balei phi rit mynsiem? Balei phim don jingngeit? Phi tip, lada phi leit ki thaw baroh la pyrthei, U Blei u thaw phi kiba nyngkong, kiba khraw tam. Ka Salm ba phra ka ong, uei uta u briew ko Kynrad ba la thaw? Haduh ba la thaw ïa u khampoh khyndiat ban ïaïeh ïa me ko Trai. Ba la thaw ïa u ka jingstad ha ka bor kaba burom, kaba jyrkhei haduh katta katta. Kano kaba itynnad, kano ba khraw, kano ba Kynrad, U Trai jong ngi, kano ba long ba khraw, ba don bor. Lada la thaw ïa u briew khampoh tang khyndiat tang ïa me hi. U briew ba la thaw u la long u jingthaw ba phylla, u jingthaw ba kordor, u kylla la khun Blei, u ïoh bynta ha ka hok lynti jong U Blei. Nongwei Salm ba phra, u puson ïa kane ka jingïa ba phylla, ba U Blei ong Ïoannis Apostol 3:16. Ba U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei. Ba u la phah ïa u Khun marwei. Baroh kiba ngeit ïa u kin im, kin ym shah kynrem, ne kin ïoh jingim bymjukut. 3:18, baroh kiba ngeit ïa u Jisu kin ym shah kynrem, kin ïoh na ka jingim ka pyrthei sha ka jingim bymjukut ha bneng. Hynrei jar bym ngeit ïa u Trai, la kynrem lypa ïa ki na sla pyrthei, na ba kim ngeit. Nga la wan, phin ïoh ka jingim, jingim bymjukut. Nga la wan ha pdeng la ki jong, dei ki briew la jong ki kyntait ïa nga. Na kata ka daw ko para, lada ngi kyntait ïa u Jisu, u ong lada uno uno u len ïa nga ha ka pyrthei, ba u dei u snam u ïa nga, nga ruh ngan len ïa u khmat ki angel U Blei ha bneng. Lada uno u phla ïa nga ha ka pyrthei, ba u dei u synran u ïa nga, nga ruh ha khmat U Kpa bneng nga sa phla, ba u dei u synran u paralok jong nga. Na kata ka daw, haba ma nga phi baroh kiba ïa nga phi sa ïoh ka jingsuk bymjukut ha bneng. Kata ka daw wat diaw ïa kiei kiei jong ka pyrthei, wat khuslai ïa ka jingim ka lashai, to ngeit ha U Blei, ngeit ha nga ruh, ngan sa pynbiang pynbeit ïa phi na dong sha dong. Kumne ko para, U Jisu u long ka dur ba ïohi jong U Blei bym ïohi, ong u Paulus, sha lynnong Kolose, ka lynnong ba nyngkong, ka 5. Te kumta kumne ko para, ngi ïohi ïa U Jisu da ka jingngeit. Ngim don ha U Jisu haba u don ha pyrthei, namar U Jisu 2000 snem pam mynta la don. U la leit noh ruh na phi sha bneng. U ong pat de, wat diaw, wat khuslai. Ngan don ryngkat bad phi barabor haduh ba ka pyrthei. U Ïoannis Apostol, u ba sdang ba nyngkong u ong, ka ktien, u ba sdang ba thaw ïa ka bneng ka pyrthei, bad u khot ka saw ka ktien ka long doh, ka la shim sah bad ngi. Na ka jingdap pura jong u ngi la ïoh ka jingaiei halor ka jingaiei. Ba U Blei jong ngi u long uba khraw, uba sbun, uba sah ryngkat bad ngi. Shi jingkyrkhu u ong, ngim long ki briew kiba sah rangli namar ngi ïoh u Lyngdoh ba khraw. U long bad ngi, u sah bad ngi, u Lyngdoh u long kum kum ma ngi, u Lyngdoh ba sngewthuh jingeh jong ngi, ba kloi ban shah ïap na ka bynta jong ngi, ba la kynja ïa lade halor Kalbari na ka bynta jong ngi, bad u long u jingai ba kyntang U Blei sla pyrthei. Shisien khamtam ka jingim ba khyndai, ka jingkyrkhu ka ong, ngi ju ïohsngew ha ki juk hyndai ki briew ki tyrwa kynja ïa U Blei da ki jhur, da ki syniang, da ki syiar, da ki masi, da ki blang. U Blei u pdiang da ka jingsngewsynei ïa ki briew. na ka jingkylli jong ki namar ba u la thaw ïa ki. U kwah ban kylli ïa ki kumno kumno ha kano ka rukom ban kata ka jingteh jong ki. Dei ka jingkñia ba pynlong ïa u briew ban ïasnoh bad U Blei. Ha ki juk hyndai U Blei u la kren ha ki dak ki sien bapher bapher, ha ki prophet ki ba, dei ha ki juk mynta da ba u Khun marwei U Blei u pynpaw ïa u. Ba U Jisu u la pynlong ïa ngi, u la ïoh nongkñia u Blei. U im junom. Ta ka daw U Blei u pynbun ïa ka jingkñia ba u teng, lyngba ka jingkñia ka Mass Bakhuid, ka long ka jingkñia U Jisu, ju tang ba thymmai, u ong bad ka bymjukut. Ngi pule ka kitab Isaïah lynnong ba 40, ka Salm ka lynnong ba 50, u pat khyndiat, ong U Blei, nga la ngiah jingtyrwa kñia ha u snem thymmai jong phi, u bnai thymmai jong phi. Nga isih ïa ki seng bah jong phi, ka dkhot jong phi ka pynsuk jri ïa nga. Ha ka tyrwa jingkñia, da ka jingïamai ka ïashun, da ka rupshon, ka pop ka sam jong phi, phi tharai nga pdiang nga dei u jingthaw ba kyrshan ba phi, ngam bam doh ki mat jong phi, ki masidak jong phi. Ngam bam ka snam ki mat ki mreng. Ban dei ba nga bam ruh, hato nga donkam ban pan jingkñia na phi? Mano ba thaw kito ki mat ha ka rung ka wah? Mano ba seng kito ki lieng ki sei ki shisha ki shkor ki soh ki pai? Hato ym dei ma nga? Phi tharai ba nga long ba jingmut kum ma phi, phi dei ban tip. Ka rangdut ka mynsiem, ka mynsiem ba pynleit ka mynsiem, ai jingkñia ïa nga, kam dei ka jingkñia jong phi. Da phi kohnguh ïa ka hukum jong nga, phi pyndep ïa kaba pan ïa phi, kata kaba sngewtynnat ïa nga. Nga long mynsiem, nga kwah ka mynsiem bakhuid ba pynleit, kam dei ka jingkñia da ki mat ki mreng, da ki snam, da ki blang ki masi. To kumne ko para ngi puson, ngi pynlong ka jingkñia ka Mass Bakhuid man la ka sngi. Ha sla ka pyrthei ngi sngewtynnat ba ka jingpynpaw jong ki longshuwa jong ngi, kata ka kane ka Khasi, kiba ïohi na ki spah snem la jua ki ong, ha ka jingkñia jong ka jingpynïasuk jong U Blei bad u briew, ka jingkñia kaba khuid, ka jingïar ka snam naduh ba smih haduh ba set ka sngi, ha ki khatar bnai, un sa tyrwa ka jingkñia pynïasuk jong u briew bad U Blei. Ki ju shem ba don ka jingkñia 12 bnai ne 24 kynta shisien, 12 kynta shisnem, ym ju don ha ka pyrthei. Te phi dei u Hindu, dei u Khasi, u Muslim, u Niam, ym don. Phi peit phin shem lait, phin shem tang hapoh ka balang Katholik. Ka dei ka jingkñia ka balang Katholik. Ka dei ka balang kaba la seng U Jisu, kaba kñia shisha 24 kynta shisngi, 12 bnai shisnem. Ki nong Japan ne dang step ki la long ki jaka Mass Bakhuid. Kan poi ka lun ka bynta ka sngi kumta ka lun ka pyrthei. Wan. Ka jingkñia U Jisu, la seng U Jisu, ka sah. La 2025 snem ka ïaid mynta ka lun ka sangeh. Jingkñia ka Mass Bakhuid. Ka mut ka jingkñia. Ka jingkñia ka long ka jingbylla ka jingteh ïa u tang u briew bad U Blei. Ka jingtyrwa jong ka jingainguh ka dei u briew, u briew ong, nga long u kpa jong me, ka long U Blei jong nga. Pdiang ko Kynrad, ka nguh ka dang jong nga, ka duwai ka jong nga. Ngan mane ngan ïaroh ïa me, men sumar sukher ïa nga. Ong U Trai, nga long U Trai U Blei jong phi, phi long ki paid jong nga. Nga long, Jisu ong, nga long kum u dieng sohwaiñ, phi phin long kum ki khnam. Nga long kum u nongshera rung ap, phi phin long kum ki langbrot jong nga. Kata ka long ka jingteh, ka jingtang U Jisu bad la ki paid jong u. Te kumne ko para, na ka daw ngi pynlong ka jingkñia Mass man la ka sngi. Ki peit bniah bha ki ka puson, sngi bok ba kane ka sngi ka duh noh ka jingkñia Kynrad jong ka, ne ka ju ong ne barabor, ne ka sngi ba kñia myndai. Ba ka jingkñia jong une u sngewbha u sngewpong u rang u reng u lok u pun, kan than kñia ka sait pat sang, kan kñia, kan pynïasuk u briew bad U Blei naduh ba mih haduh ba set ka sngi, na ka 24 kynta. Dei u Khasi u ju leh mynta, u ju mynta. Lehse hyndai u leh, ngam tip, ngam tharai hyndai u leh. U Khasi hyndai u kñia tang shisien shisnem, ka jingkñia u snem, ka ainguh U Blei, kaba ïaleh barabor, uba leh ka nongkrem shisien shisnem, ki pang blak. Bad u Khasi u duwai u sien, tang ba pang u shitom, wat ki daw ba leh u briew pang, hynrei ym dei ka jingkñia Blei kaba man la ka sngi. Wat tang ba duwai da u sien u kynmaw, u duwai da u kynmaw jar ruh. Ngi hapoh ka balang Katholik la hikai ban duwai man la ka sngi. Mar ki thiah mynstep ba ki san U Blei, ki peit ba ki neng ka sla ban nyngkong, wan ngan u Trai ngan khubor ka Maria. Khubor ïa u, ba U Blei ba ïeit ïa phi ki paid jong ka pyrthei. Lyngba ka Maria bakhuid, ki kloi em Maria ban pun ïa ka ktien U Blei ban long ka kmie jong U Blei. Ka Maria ong, lada ka long ka mon ka jong U Trai, hynrei tang shi kri bri jong U Trai kan long ha ka kumba phi mon. U Blei u la ong ïa kata jong nga. Man ka sngi u wai ïa ki man lyngdoh ka ktien ka jong U Blei, long briew kum ngi, bad Jisu u ong na ka bynta jong phi, u Blei Khrist u ïoh sngewthuh ïa nga aiti la ka jingim na ka bynta jong phi. Halor ka jingkynmaw Jisu, la sdien ban saiñ jingkynsan jong ngi. Bad Jisu da ka jinglong briew kum ma ngi la kñia ïa ka jingkñia halor ka Kalbari. Ka jinglong Blei ba kyntang jong u, la ibad da ka jingïap, u ong leit sha bneng, pynkhreh beit ka bynta ki baroh iwei pa iwei. Ba ki bud, la ki ïeit ïa nga, kohnguh ïa u hukum jong nga. Leit ïalam ha satlak ka pyrthei, hikai ki briew baroh kin tip ïa ka jinghikai jong nga. Phin ïa map ïa ki, phin ïeit ban kylliang ba ïeit ïa phi, phin ïalap ïa ka jingsngewbha jingmbha U Blei. Ba ki briew kin tip don U Blei ba im junom. Nga la wan ba phin ïoh ka jingim, ka jingim pura. Kumno ko para kum ki Khristan, ïa U Blei man la ka sngi. Na ka shithi Hebru u ïohsngew mynta uba saw, u nongthoh u ong, to ngin ïaleit da ka jingshaniah hajan ka khyrnit ïa u. Namar U Jisu, U Blei jong ngi, u long briew kum ma ngi, u la long jingkñia na ka bynta jong ngi, u long lyngdoh rangbah na ka bynta jong ngi, ba la kñia da ka jingim na ka bynta shispah ïa ngi. Kata ka daw u nongthoh u ong ïa ngi ïaleit da ka jingshaniah hajan jong u, ba da ka jingaiei u sa ai halor jong ngi. Ïoannis Apostol u ong, un ai ka jingaiei halor ka jingaiei. Ba pang u pynkoit, ba ïap u pynim, ba lah u pynbeit, ba dboh u pynïaid, bad kiba kylluid u sngew, bad kiba tip u ïalam ïa ki sha jingshai, ong nga long jingshai ka pyrthei. Wan sha nga phi baroh, ba sngewthuh ïa ki jingkit ka jingkit ïa phi. Hikai ïa nga ban sngewthuh ïa phi. Nga la ïalam ïa phi, ba phin ïalam ïa ka khubor babha ïa nga. Sdang na Jerusalem sha ba kut ka pyrthei. Salonsar, hikai Jisu, ha ki niam, ha ki ktien ba pher pher, ha ki niam ba pher pher, pynrung ïa ki ktien hikai Jisu, pynthymmai ïa ki jingkñia ha Kalbari, ïa ki jingkñia ba dei hyndai baroh. Kumne ko para, kane ka jingkhot sngewbha ïa ngi, haba ngi wan sha U Jisu, ma u don ka bor ba kyntang, ba ong nga sngewsynei ïa kine ki briew, ki long kum ki langbrot khlem nongsharai. Nga la ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut, na kata ka daw nga ïaleh bha ïa phi. Nga long U Blei, phi phi long ki paid. Wan sha nga. Ngi leit bunsien bunsien. U Jisu ruh ïa ngi bun briew u leit ïalap hangto. Ba nangto ngi wan na kylleng kylleng, na Samaria, na Judea, na Galilea, na ka ri Edom, na ka ri Capernaum, bad ka jaka ïew, ka jaka pdeng. Lehse, ba dei kumta U Jisu u leit ha Shillong. Ki wan na Bangladesh, ki wan na China, ki wan na Central India, ki wan na shatei shatei, hangto ka jaka ba kynduh kynbah ka baroh. U Jisu u leit ha Kapernaum, ka jaka ba dei ka jaka ïew, ka synta. Ki wan na ka kjat, ki wan na ka leh, ki wan na ka kali. U lai, ki wan, ki wan sha Kapernaum baroh. U leit bunsien. Bad kam khlaw bun eh U Jisu u leh hangto. Pynkylla, pynroi ki kpu, pynkoit ba pang u shitom. Kynmaw pynkoit ba ïa u Petrus, u la beh bun ki ksuid, u la pynpeit ki matlah, u pynïaid ki dkoh, u leh bun kam kylla ha ka Kapernaum. Mynta u la poi hangto, ïaid ha ka wah Galilea, ïa kato ka wah, ka wah kaba heh, ka pung. Kiba na shane shane ki ong ka dei ka Galilea, shatai shane ki ong ka Tiberias, shatai ki ong ka, ka ai ki dong ïa phi. Ïa ki dei ki ong ka dang sa ju, kai shatai u ong kane ka Mawlyndep, une ong kane ka Umïam, une ong ka Khwan, une ong ka Umsaw, une ong ka Mawpun, ka ïa mo, Mawbrun. Ïa kata ka pung barit ruh kum ka dang sa, ïa bun tylli kyrteng ïoh. Katu ka pung Galilea ruh, ka pung Jisu ruh, bun tylli kyrteng ka ïoh. Kata ka pung Jisu kyrteng, Jisu na kata ka liang ïa, Jisu ka liang ïa, ïoh ka liang ïoh kyrteng, kaba Jisu ka leh kam kylla sawdong sawdong ka pung, namar bun ba ki briew, ba tong ba khar kitu, ba khei ba teng kitu, ba leh kylla kitu, ba ïa kitu, sha trai ruh, ka put, sha trai ruh ka pung Galilea, don ka wah Jordan, ba Ïoannis Baptis, don ka wah Baptis, sha kata ka duriaw ba ïap ïong, ka Dead Sea. Ba ka Dead Sea, um, sa put, ka kalam lu, ïa tu kane ka teng hyndai, ka kitab Genesis ong, katu mynshuwa ka dei ka shong Sodom Gomorrah, Blei u thang kluh ïa ka, ka kylla um lu. Haduh ym don tang uwei u jingthaw ba im, haduh mynta mynne. Kaba heh ba ka pung, tang ba ym don tang uwei u dohnud ba im mynta. Baroh pat ïap lut ki jingthaw. Ïoh tang ka mluh, ba ka ktieh shna dawai, shna ki sleh jong ki riewstad mynta. Ki kumne ko para, ïoh ïa ki, U Jisu, ha poi ka pung, u la khot ïa u Levi, u khun Alphaeus. Ong ko Levi, Mathaios, wan bud ïa nga. Ngan pynlong ïa phi ba tong briew. Na u nongkhrong khajna, sa pynlong ïa u u nongïalap gospel. Uto u Mathaios ha ka jingkmen kaba khraw, ba ïohsngew khot Jisu u la jot. U la bud ïa u. U la bud ïa u, mynta u la long uwei na ki nongthoh ka gospel, kata u Mathaios. Ngi shem nongthoh ba nyngkong ba paw, hadien u, ha jingshisha u Markus ba nyngkong, tang ba ka list ba nyngkong, ha u Mathaios uwei apostol, u pang u Jisu ban bud ïa u, ban ïalap ka gospel. Te ha kane ka jingshem ba u Mathaios la tip u dei u nongkrong khajna, u dei officer ba thung da ki Roman ban lum ka tax na Jiw ha ka thaiñ Kapernaum. Te kata u dei u Mathaios u la shah ñiewbeiñ ñiewpoh ha khmat jong ki para Jiw ba shong ba sah ha ka jaka. Ïa une u dei u nongkrong khajna, u nongpop, u arsap, u dei u leh corruption, u krong palat ban ïa kaba ka sorkar ka phah. Balei aïu u krong na ka bynta ki sorkar nongwei, sorkar Rom? Haba ngi ngi dei ki nong Galilea, kumno ba siew tax ïa ki nong Rom? Une ruh uba kyrshan ïa kine ki nong Rom u la lum khajna na ka bynta jong ki. Bad u dei u nongpop, la kheiñ u shukor, u set kylla, nongdiri, nyngkong sha lyngmat ki ong. Bad kumta ba u khot Jisu na kane ka kam ban bud ïa u ban long nongïalap gospel, une u Mathaios da ka jingkren u la bud, bad kum ka jingkmen u la khot sngewbha ïa Jisu bad ki synran Jisu ban leit sha ïing jong u ban pynlong ka jingkhawai. Na ka jingkhawai to, ki la don bun ki briew ki la wan bam. U Mathaios u la khot ïa bun bah ki paralok ba krong krong khajna, ba heh ba sem, na tharai phi shem ïa ka ba don ki briew ba khawai. Hangne ki sing tam bun ba khawai kylleng kylleng. Ki la ïathoh kylleng kylleng, khawai singkha kylleng kylleng, ki khawai snem thymmai dap snem kylleng kylleng, jubilee kylleng kylleng. Ki shem ki briew ki khot bor bor ki paralok parajor, ki ba heh ba sem, ba kyrkhu kyrthaw sha ki khawai. Une u Mathaios u khot ïa bun bah ki briew ban ïa ki khawai. Ha jingkhawai don hangtei ki ruh ki dei ki Pharisi, ki dei ki Sadusi, don ki nong ki lyngdoh. Ki la ong, balei kumne u Jisu jong phi ko phi ki Petrus ki Ïoannis ïa bam bam bad ki nongpop nongkrong khajna? Hato um tip kine ki briew ki dei ki nongpop ki nongkrong khajna? Balei ïa bam bam bad ki? Um shu ïa burom ka nonghikai bakhraw hapoh ka Israel, u leh kam phylla, u don bor hapdeng paidbah. Um lehraiñ, um leh shong, leh kam bad kine ki nongkrong khajna, u arsap, leh corruption. U Jisu u ïohsngew, shuwa ban ïoh ki apostol, u ong kyrdan u Jisu, kito kiba koit kiba khiah kim donkam nongpynkhiah. Te ba pang dei ba kwah doktor. Nga trai bun na pdeng ki wan hangne ka sngi ruh ba phi pang ki wan hangne. Dei hangta ba phi pang ki wan pynkoit Jisu, ne Jisu ong ba pang dei ïa pynkoit pynkhiah ki wan ha u nongpynkhiah. Phi la wan ban ïa pynkhiah Jisu ne. U Jisu ong phi ïa ban tip. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok. Ngam shym la wan ban khot ïa kiba hok. Namar ba hok um donkam shuh ban pynbha ïa u. Nga wan ban khot ki nongpop sha ka jingkylla bamut. Te dei ban tip ïa kine, ïa ka jingkñia ngam kwah, dei ka lut ba sida ka pynkmen ïa nga. Nga wan sha wan ban khot ïa kiba hok, dei ki nongpop sha ka jingkylla bamut. To kumne ko para ngi puson, Blei khot sngewbha ïa iwei pa iwei, Blei khot sngewbha ïa iwei pa iwei, ba ngi long ki nongpop, ngi long ki nongpang, ngi long kiba duna, ngi long kiba miet bym biang, ngi long kiba donkam isynei U Blei. Kata ka daw ngi wan ha kane ka jaka ban pynlong ïa lade, ban pynjur ïa lade, ban pan isynei U Blei. Ngi shaniah ha Me Jisu. Ngi kyrmen ha Me Jisu. Ngi ngeit ha Me Jisu. To kyrkhu ïa ngi Jisu. jong U Blei Basangbha, khot U Blei Kpa badonbor baroh. To ai ko Trai ka kyrpad ïa me ba ki tyrwa kñia jong ki paid ka jong me kan long ba pdiang hun ha me, ba kan ai biang ruh ha ngi ïa ka jingkhuid, kan pynïoh ïa ngi ïa kata kaba ngi pan da ka jingngeit bad ka jingkhuid. Ban ka kudok, ban da ka jingpang shitom, ai ïa ka jingtngen jingsuk, ban da ka jingangnud, ban ïoh jingkhublei khynnah, ban ïoh kam, ban ïoh jam, ban khasu khasai khun ki, ban ïoh jingkhuid ban ïoh sem, ban ïoh jingkhuid ban ïoh sem, ku theh ka hai ka jingkhuid. Te ku kyrpad na ka bynta i Isadora Sulong, ba pang ba shitom, ban khot ban thiah, ban noh ka jingkhuid, jingkhuid, kan ka jingngeit ha me, ban lah pynsngewthuh ïa ki sngewthuh mynsiem. Baroh nangta ka mynsiem ban noh ding Veronica Kupa, iba kham noh sma kynthei, ka jingisynei jong ngi. Nangta jong ngi baroh kawei, kawei. Ka jingisynei ban pyntuan ïa ki ainguh. Kan pynkup baroh ïa ka jingisynei jong ngi. Kyrkhu ïa ki baroh kawei ngi, kyrkhu mynta, ka sngi 28. Kyrkhu Blei Kynrad, ki duwai kyrpad ngi pan kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka jingshisha ka long ka jong nga bad kaba dei. Ka dei te ka mrad ngi ban ka poi ban ka ban U Blei Kynrad U Kpa Bakhuid, U Blei Kynrad U Khun jong U Trai jong ngi Jisu Khrist. Ka long ka jingshisha jong ngi. Long ka mynsiem bakhuid ba la pynlong na ka mrad kti. Ban siewspah ban ïa na ka bynta jong ngi. Kaba dang pyndep ka mon jong me, u la pynïoh ha me paidbah bakhuid, u la pdiang ïa ki lyngneng khynnah ba shah shitom, khnang u than la u theh beh sha ka sang ka jingïam, ban pynpaw ka bor Blei da ka jingmihpat jong u. Ba kumta la bun ki angel, ki archangel, ki khasi kiba pynlong kloi ïa ka kyrteng jong me. Ai ba ki sngewsih lang ba ïa ka kyrteng bakhuid jong me, sngewbha ka jingkhuid jong me. Da kaba ngi ai ong. Da shisha ma u Kpa Blei Kynrad, u long ka thymmei ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi pat khuid Kynrad baroh ïa ka jong phi. Kynrad long ïa u duwai sha ka met ka snam u Khun u Trai Jisu Khrist. U long kum u duwai ïa ka jingkñia Khrist. Ha ka por ba leh noh u ba man sngewbha pynshah shitom, u la shim ïa u kpu, ainguh ïa me, u duwai kyrkhu, la kdiah ïa u kpu, la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, Namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom la lai bam, u la shim ïa ka khuri, u la pdiang ïa U Blei bad u la sngewbha, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka snam jong ka jutang bathymmai bad ka bymjukut bakynja na ka bynta jong phi, na ka bynta kiba bun, ïa ban map ïa ki pop. To leh ïa kane bad kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata ngi pynbynta, ngi ïam ngi pat ïa u, ngi tyrwa U Blei Kynrad u ka jingim, ka khuri ka jingpynim. Ngi da ai nguh ïa me namar la ïoh ngi ba bit ïa ka khmat jong me ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me Kynrad, ngi ïoh ka lang ngi ba ngi dei ka snam U Khrist. Pynlong ïa ngi kylli u hai da U Mynsiem Bakhuid. Kynmaw lem Blei Kynrad ïa ki para jong ngi. Ba shakri sha ka pyrthei u Pa Bakhuid u Francis. U Victor Lyngdoh Bishop jong ngi, nongtrei balang sha ka pyrthei, kyrkhu ïa ngi Kynrad, ai jingkhlaiñ jingngeit, jingkyrkhu jingkyrkhu mynsiem ïa ngi, kyrkhu kyrpang ïa la thymmai, ba kyntang mynta ha la jingkyrkhu. Ba sha ka pyrthei Lyngdoh ïa ngi ai jingkyrkhu, bor Blei kyntang ïa ngi. Kynmaw lem ruh ïa ki men ki para sha la pyrthei ba khlad noh, ba hynrei ba san ki la kdiar ïa ngi, la kdiar ïa ngi, bor ïa ngi Kynrad. Ngi angnud mynta ïa ka jingmap, ba san khlad ïa ngi, ba ai ïa ki snei ïa ngi, ba ki thong ïa Veronica Gurba. Baroh ki mynsiem kynmaw ba hynrei ba san Kynrad. Pdiang ïa ki jingshah-khmat jong me. To isynei ruh Kynrad ngi wan hangne, kan bor Kynrad ngi ba wan ha ka jingpang ngi sngewbha u khuslai ka mynsiem. U Kpa u Jisu ki bakhuid ba ka tang ïa me, ym pat ïa pang shu pang baroh. Ngi tip ban ki wan sha me ki dei ko ban lah ki lut ki lut ki lut nang ka mynsiem shuh baroh ki pat ki pang. To pynkoit Kynrad ïa ngi baroh iwei iwei. Ai ka Senta Maria bakhuid ka Kynrad jong U Blei. U Joseph bakhuid u rim jong ka, lane ki apostol ki martir ki bakhuid baroh sngewbha ngi pateng pateng. Ngi long ba bit, ngi long ka lem ngi roh ngi bakhuid. To ko ni u Trai jong ngi Jisu Khrist. Ha u lem bad u bad ha u, ka long U Blei Kpa barabor. Ha jong kawei jong U Mynsiem Bakhuid. Baroh ka burom bad jingïaroh junom la junom. Kumba u Nongpynim U Trai Jisu Khrist, u bud ïa ka jingkyrkhu bakhuid jong u, ngi nud ban ong. To pyllait kyrpad ko Trai na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun ïa me ai jingsuk jingsaiñ ki sngi jong ngi. Khnang ba jrem isynei ba ngin lait bad la ka pop ïa ka jingïaid baroh. Katba phi lynti te pynkhuid wan pat ba pynrem jong ngi U Jisu Khrist. U Trai Jisu Khrist, ba ong ïa ki apostol jong me, ka jingsuk ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei peit ïa ka jingngeit balang bakhuid jong me. Ha ka jingsbun me to ai ha ka ka jingsuk ïalong tylli kawei kum ka mon jong me. Ba me ba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk jong ngi U Trai Jisu Khrist ngan barabor ryngkat bad phi. Ngin tyrwa kata ka jingsuk, ngin mut kylliang. Ha kmie ka lyngngoh jong U Blei. Ha kmie U Trai Jisu Khrist, uba la tip noh ki pop ki sang jong ka pyrthei, sngewbha kito ba la khot sngewbha jingkhawai khun langbrot. Sister Suhaila. Wan ban pdiang ïa ka met jong U Trai Jisu Khrist. Ati ka pat ïa U Trai jong ngi bad pynrung duwai bad pynrung jingeh. Ba phi duwai na ka jaka ba shong sa, ba phi shong, ba U Jisu Khrist u kyrkhu ïa phi kumjuh. Te kumta, na bynta ki Katholik jong ngi, wan pdiang ïa ka communion na ka jingïaroh Blei. Bad ha kane ka Archdiocese jong ngi, khlem sam shuh ha kane ka Archdiocese jong ngi la stad ha Shirtur. Kane ka dei ka dei ma no kyrteng ïa u Mahatma Trai Bakhraw. Ban dup sam mynsiem sngewbha.